Yat ha kajing shat. Kanungat na pdengjongi kiba smutanat bansyong lani yat ha kajing dum. Nuksa tong silap kalat haying baro ngilak plumar na marbakadum lani ngimot bantre kamru ngimyo isu bat ngimsmushungan hiru. Henry ondalak me kalat ban ngilak kemen bat ngilak yo bantre kikam kibangitumu bat ngilak smushungan namar kala ai jing shai yengi ngi iet ya ka jing shai ngangit ngim sultanat ya ka jing do dia balai pat ha ka jing long jing em bakin jaman sim jong ngi iet ya ka jing dom bun sin ngi kom ki kristan ngi kelat ya ka jing shai ka bangidan ngi kelam yat lani em kat kom ka jing shai utrai ladangi don haki jing tray jongi bat ladangi don hangu ni ju em ni em dan ni yad haka jing shai utrai kanang baki wei kinyo tep bangilong ki kristan bun sin ni klam em dan ni yad haka jing shai pun ki kristan na kata kadau ke jing long kristan jongi kanek bet kumju to ngin yad haka jing shai utrai ti kuan ublay baka pertay ganyo ya kaburong ublay limba jongi namar pila julong menu ka jingdom henry menta pila long ka jing shai ha utrai to ya te ti kuan ka jing shai kashti upol chakina episos kalanong kabasan kadakot kabapra ublay